In your hope, Mother, you don't belong under the por. Ïa nga sngap ïa u dang belong Blei. In your hope, Mother, you don't belong under the por. Ïa nga sngap ïa u dang belong Blei. In your hope, Mother, you don't belong under the por. Ïa nga sngap ïa u dang belong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Uba la long kaba Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat, ha kaba me la ïalam ïa ngi sha ka thlong jong ka jingisynei. Ba me long ka thlong jong ka jingisynei, me long ka thlong jong ka jingïeit. Ko Jisu, pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, pynkyntang ïa ka mynsiem jong ngi, pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi, katba ngi duwai ha kane ka por na ka bynta ka jingisynei ka jong me. Shim tip pura ka jingthmu shimet shimet jong ngi iwei pa iwei. Bad pynkhdang ïa ngi da ka jingaiei jong me ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Ai ba kito kiba pang kiba shitom kin nang ïoh ïa ka bor thymmai lyngba kane ka jingduwai. Kiba la ïaw ka rta, kiba tlot, kiba tlot ha ka met kin nang ïoh bor thymmai. Ba ki khynnah ba ap ïa ki result kin nang ïoh ïa ka jingaiei jong ka jingkmen halor jong ki. Kumjuh ruh ngi aiti ruh ïa ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit lashai ka sngi. Ba baroh ki briew kiba wan shim bynta ha kane ka program kin nang ïoh jingaiei kyrhai halor jong ki. Ba kin dup lah ban leit phai dap da ka jingïeit ïa me ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei mynta, katba ngi duwai kumba me la hikai ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka jingma jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingjynjar jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi kaba ki kam jong ngi, kumba ngi map ïa kiba rit ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ha ka ri, la kyrkhu ïa u sohkhaw jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kong jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah ïa u ha u Pontius Pilatus, la sah ïa u, u la ïap la tep ïa u, u la ïaid sha ka ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ka ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka bor U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan sha ka ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïaseng ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ki doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Nongïalam jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Nongïalam jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga dawa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ka doh jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga dawa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga dawa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem jong U Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah la jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bymman kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei ba don bor. Ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity Bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka phyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don hapoh ka Dohnud Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba ai ïa ngi ka jingim ban leh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop beh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me bad ngi wan aiti ha me ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ïa ka jingpang ka jingshitom jong ngi ha kane ka nohphai sngi, ha kaba la dap da ka jingisynei jong me. Ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me, ngi wan kyrpad ha khmat ka burom jong me, ba men nang kyrkhu, ba men nang pynsleh, ba men nang pynkoit ïa ngi na baroh ki jingngeit jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingshitom jong ngi iwei pa iwei. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi duwai ha kane ka khyllipmat ryngkat bad me. Ba ka Salm 51 ter ter ngi pule bad ngi puson mynta, ba men nang sngap isynei ïa ngi. To shahshkor ko Trai ïa ki ktien jong nga, to sngap ïa ka jingud jong nga. To shahshkor ïa ka jingïam jong nga, ko Syiem bad ko Blei jong nga, ngan duwai ïa me ko Trai. Mynstep me ïohsngew ïa ka sur jong nga, dang step nga kyntiew ïa la ka jingkyrpad, nga ap ba men jubab. Ko Trai Jisu, me long U Blei uba shahshkor ïa ngi. Me long U Blei uba sngap ïa ka jingud jong ngi iwei pa iwei. Me shahshkor ïa ki jingïam jong ngi, me shahshkor ïa ki jingjynjar jong ngi, bad me ïohsngew ïa ka sur ïam jong ngi, ba men kyntiew ïa ki jingkyrpad jong ngi baroh sha bneng mynta. Ryngkat bad baroh ki hynmen ki para kiba duwai ha kane ka khyllipmat na kylleng kylleng. Wat lada ngim ïohi iwei ïa iwei pat, ngim ïohi markylliang, ngi ngeit skhem ngi ïalong kawei bad me ko Jisu ha kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei. Jisu, shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ïalam lynti ïa ngi iwei pa iwei mynta. Pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi. Map isynei ïa ngi ko Jisu, haba ngi jngai na me lyngba ka pop jong ngi, lyngba ka jingleh palat jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba la sakma na pdeng jong ngi. Don bun ki hynmen ki para jong ngi ki la ïehnoh lyndet ïa me ban leit bud ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ruh ïa ki mynsiem ha diem pynkhuid. Ba katba nang sah ha ka diem pynkhuid, ïa ki mynsiem ki don hapdeng ki jingkordit. Tad haduh ma men kloi ban pyllait lut ïa ki. Pynlyngkot ïa ki jingshitom shipor jong ki ha diem pynkhuid, ïalam ïa ki sha bneng ko Jisu. Ngi wanrah ïa baroh ki mynsiem ba la ïap na pdeng jong ngi ha ka pop, ha ka jingbym biang ïa ka jinglong jong ngi. Kyrkhu ïa ki, isynei ïa ki. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me ko Jisu ïa baroh jait kiba pang, kiba shitom, kiba thiah hospital bad ha ïing, kiba don hapdeng ka tmier ka jingïap, kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Me nang ktah ïa ki, me nang pyntngen ïa ki, me nang pynkhoit pynkhia ïa ki lada me mon. Jisu, ai ba ka mon jong me kan urlong ha ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Ngi wanrah ha me ruh ko Trai Jisu ïa baroh ki khynnah kiba pule, kiba ap ïa ki result bapher bapher. Kumjuh ruh ïa ki briew ba wad ïa ki kam ki jam, kiba apply ïa ki kam bapher bapher ha ka jingim jong ngi. Ktah ïa ki. Ngi ïa wanrah ruh ha me ïa ka ri India, katba nang ïaid ïa ka jingjied ïa ki nongmihkhmat kiba thymmai. Me nang shimti pura ïa baroh ki briew kiba jied ïa ki nongmihkhmat. Ai ba ka mon jong me kan urlong ha kane ka jingjied. Ngi aiti ruh ko Jisu ïa ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit lashai ka sngi. Ai ba baroh kiba wan shim bynta ha kane ka convention kin nang ïoh jingaiei ka jingkyrkhu halor jong ki. Ktah ïa ki, pynkhoit ïa ki Jisu. Pynkhoit ïa ki iwei pa iwei kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka nawbha sngi. Isynei ïa ngi baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi mynta. Pynshlei ïa ngi da ka bor jong me. Thaw thymmai ïa ngi da ka bor jong me. Pynthymmai ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ha kane hangne janmiet 7 baje ngi don ka jingpynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentecost, mynnin ngi la start. 7 baje ngi don ka jingduwai Rosary ha U Mynsiem Bakhuid, ka jingpynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentecost haduh sngi Saitjaiñ 18 tarik. Bad kynmaw ruh ba ngi don ka Inner Healing Retreat bad ka jingpynkhreh na ka bynta ka Pentecost naduh 17, 18, 19 ka don ka retreat. Bad kumjuh ruh ka Pentecost Convention hangne ka long kaba kyrpang kaba ngi pynlong ryngkat bad ka jingpeit miet. Kito kiba don ka jingmut ban wan, phi dei ban pyrkhat ban wan shim bynta ka retreat ruh ha kajuh ka por.